praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He that is within me. You can praise a hurt away. Greater is He that is within me. You can praise a hurt away. If you just praise His name. Kublai ya pi baro ki hep ki barit ki kemi ki kpa bat ya pi baro kumju ki bapet ya kani ka program ka jongi lingba kani ka YouTube channel ha kani ka por ba menta na ai kublai ya pi sai sien pat ha ka kerteng Jesus Christ nong pen em jong ka met ka men siem jongi balong Jesus Christ na pdiang so bhai pi baro shwa bengin ya chu chu shaprang hakani ka por ka bamenta na kwa ban khot ye yai man ban ai ya ka jing duai Tamin duai lang paro ba jogi ba neng lang ba ko kateng me wangi ma jame lang man jame hakan da kum ba ne so ai ngi min ta chimam ngi ba las ngi to ma bru ngi ring kam ngi ba ma me ki ba ngi to wat ya lam ngi se jing ba soi ru place ma ngi da ba sne na ba jame lang ki ma ka bor ba ka bor ram ru hala ka ta man na ai kublai ya yai man ibala ai ka tu ka jing duai ka bamenta angit skem ba pi baro ki hep ki berit ru hayeng hasem pi ju yai duai na menta ki e baro ki bangi pan ha ublai ka ta baro ublai unsa ai hangi ngangit skem ru akani ka por ka bamenta ngin sayo shibun ki jing kerku lingba kani ki jing hikai ka bangin yo akani ka por ka bamenta na ka ktien ka jong ublai ka balong ka bible ka wei hakan ka por ka bamenta ka wei ka kwa ban kli ka jing kli ya phi ki hep ki barit hatu phila jio i moya ka eryong pat ka wei ka jing kli pat ka long phi jule kumnu haba phi yo i ya ka eryong ka jubab ka long ho ot baro nangi om dan i wei ru mo ki bam yo i shu ya ka eryong baro ngi la yo i ya ka eryong ti haba ni le kumnu pat haba ngi yo i ya ka eryong barabor ni ju siap tieng kadon ka jing tieng haba ngi yo i ya ka eryong ti hak ni ka por ka bamta ngin phai shu shu na ka ktien ka jong ublai ya ka ni ka jing hikai ka jongi ke ni ka jing thu khana ka jongi ka bala shim na likely ki gospel na ka testament ka bathamai da ki long na Matthews ka lonong ka ba pra ka khot ka ba arpulai nong ta na ka gospel ka jong ka Marcos ka lonong ka ba sao ka khot ka ba lai pusan ter pat kum ju ru na ka gospel ka jong Lucas ka lonong ka ba pra ka khot ka ba arpua ter ingin ya pej hang ni shapang ka ni ka jing ya thu khana ka bala ya thu ingi ba kumnu u Jisu u penjai jai ya ka eryong pat ngangit skem ba iwei na phi ki hep ki barit phinya sha skor bat phinya snap lingba ka ni ka jing pen idur haba u Jisu ula ilo ya uta upai ba u Jisu ula ong ha ki senran jong u Ya, ginyalay sa siliang kapong. Kisenran
lambat ujisu kila kiu halor kata kaliang. Bat kila penyat ia kata kaliang. Kat bagi senran kidang penyat ia kata kaliang. Ujisu ulayo tia hatudu jong kata kaliang. Kat ba kata kaliang kadang yat kisenran kidang king ia kata kaliang. Te kensan kelawan ka eryong. Ha kata kapung. Bat kelalong ke jingki ke bakrau, ke jingbe ke bakrau jong kata kal bat kalapan ki ya kata kaliang, shani bat syatai. Kisenran, kiladap tak ke jing tiang, bat kilawan, ban kersiu ya ujisu, kidaong. Kerat, ilayam. Ujisu, ula kendit, na kata ka jing kersiu jong kisenran. Bat ula yeng, bat ula seneng ya kata kal bat ikta ki jing at pelung, bat ula ong. Long jai, wat kishu. Kumta hi kata kal kalalong jai. Bat ujisu ula ong ha kisenran. Hangno, kejinget jong pi. Kisenran, kilapet iway. Bat kiles ngau pala kida ong. Uay uni shisha, ba udah seneng. Ya kal bat kejing at pelung, bat kiko ngu ya u. Ngangit skem pilayo ban yo ngau ya katu kejing itu kana, bat kejing hikai kabang yo. Nakani kejing itu kana kalong. Bakum nu ujisu. Ukot yang ngiru bangin led syashiliang kata kaduriau. Ka kata kaduriau ha kajing kajungi kalong kani kapertai kabangi menta. Bat ngila syong ha kaliang. Lambat ujisu kabangi ni labut ya ujisu ngila syakri ya u kalong kabangila pediang ya u. Kalong kumtaken kabangila syong lang ha kata kaliang ba ujisu udon hapo jongi. Bat kumju ru habangila syong ha kata kaliang lambat ujisu ngilatip ya ujisu shim lakular bakan num donshu kata ka eryong ha ka jing ka jongi shibun ki eryong ki wan ha ka jing ka jongi ha ka por ka bamta ngiyo bat iyo snow lingba ki kubor lingba ki kot kubor lingba ki television ka kubor lanir ta ka eryong ka bangiyo snow ka long ka thama lingba kani ka khalam ka bangiyo kendu menta uni COVID-19 ngiyo snow ya ki jingpang ki ba life hujat ki balong ki eryong ki ba wan ha ka jing ka jongi kini ki long kita ki jing penting ya ka jing ka jongi henry haba ngi kersiu ngi pai sha ublei ha ka jing duai ka long kumba ki kesenran ki kersiu bat ujisu kendet bat ngi haba ngi pai sha ujisu upai ujubab ya ki jing duai ki jongi bat upentingan ya ka jing ka jongi bat hang ni ka penken mau yangi ba kumnu ujisu uong ha ki senran ki jong u hang nu ka jinget ka jongi hang ni ngiyo ba ujisu ulong uta unong penjanai bat uta unong penlong ya kata ka jinget habangi pa ngiyo bagi senran kimdon kata ka jinget ujisu ukran haki hang nu ka jinget bat pi ki hep ki baret pila ban keli hang ka kata ka jinget ngan puli ya pi kat kum na ka shithi ki hebru ka lenong ka bakhat wei kat khot ka baning kong ka baong ka jinget ka long kata ka jing sngow skem ya kita ki ki ba ngi kermen ngangit skem baling ba ka ni ka jing hikai penyo shibun ki bangila ban pentrikam ha ka jing ka jongi bangin pai barabor sha ujisu ngin kelet bat ngin bu ya upang badeng ha ka jing ka jongi namta ka burom ka jong blai ai ku blai pi wei amen.